Tapi para sinong para thai ang nihamarin. Kumabiin hagade gadur. Kaseng dong ginong hikay na kaganoon fastom yung amaran subdivision amaran circle nginayulum lang hangne namda gaway gaman. Kajing dawa baday hok dungin kum ginong hikay. Dedakan ni iko ang persingaw siya ka-score yung sorkar. So sorkar la dapat ang ka-score tos ngam. Jadi ding nam jung ikum ginong hikay. Sakanos nem min hapan yaisya si yaisya. Te kadang-kadang kesin ke bakado. Nagalin jing ikum ginong hikay. Kila yui nila organize sibon ba ki program nado ke state level, district level, man pensingap sapi ke sarkar ya ke jing ud jing nam jing hindai pause. Ke sarkar bakelut, sarkar bakuman. Saya ki skor jong pha ko sarkar MDA. Ni nimdai kita ki nongkrong sebelah tho ang ne. Nimdai ki nongkrong ke kam hika jing kalong ke dignity kumang tho ang ne hindai. Ha ke jing skor tho jong phi ko kum ke sarkar. Hikeng daw thalalut yang ikum ginong hikay. Piong te piong ken education is a top priority. Neki kam jong hi ba kim sakhi ai kata ko sarkar wat sngaw ai. Ni ginong hikay. Ni la pelut bat por bat sni bat nit. Ni la len la delut ya ginong kikam. Bangin wan ra kata ke jing hikay. Ka koridor the quality education haki thana school jung. Tenga gerpat sai sisin suabangan pungkut barang barang iyo sengaw kat ubami hagin no ginogransan laga day politik laga day kaseng bahalang iyong bek ni tingi yeng bante ya kalaway jong kadib gajaj benrew handai hae kata kalaway hae kata gadak kasin bapi penbenay la de pikam la de kum kinong tei jong kalaway gajaj benrew yang kinong hikar pi ong hi dei kinong tei jong kari nation builders pila dama pi kum kinong yalam nanti kinong peniluksa pimle saya ingin ginong hikay ngin le. Te lada pimle ya kijaj benriu, lada pimle yang ngimot pimle ai ya kijaj benriu. Kuno hinkam ba pimle kijaj benriu ya katang ginong hikay pimla penle ai. Te ngidap ke jisngau si. Jisngau khia ka mensim. Bakum ginong hikay ngi haban wan mi sa surok kum ni. Wan unong krong du klem da song pi kum ngi ginong hikay da pe ha. Unong krong da song don burom. De kar ngi ginong hikay ngi hap song kum ni ka penjak buram bahai ni ginong hikay ndai kam dei kajing penjak buram tangi ginong hikay ndai kenau baha ya ka kemi ka kam jak buram lada ukon ukto uthem ulute ulai ki kam sneu amdai ukon bas sneu ndai kenno ka kemi yo pa ke te yang ir bila ban kenno ko sarkar piang bo ginong hikay ki basu pulut por pulut sini klan hikay se ki school ndai kum no ngin lek lada ka kupok ka thali habangi thengan kum no kin la ban trai ai kan ni kata ka bangin dawang ipan ada pimla si kilo ai kan ai ke khambha ban ni ka bamdon ai te katangi kerpat nagaleng jongi kum ka fast tom hagan ka amlarem subdivision amlarem level ni kerpat ai bagan ka khobor kan poisa kiskor tendang skor jong sarkar ba pin perkhat pin sim khia ba pin long ki breu ki ba don positive minded amdai ban chupha yang ithali man kapor ya kendo ya pi kum kat sarkar khatam kum education minister babat ya kam education badan ka hok badan ka bor ban pen bor ka sarkar undai ban up dai ma pi ken ban prat lenti ban sedang ya keno ka kam dai ban sim ya ka initiative ken kum education minister dara ma pi sim education ya ka initiative kiwel ke long ayu kito te kim jenjar kim khoslai kim lei dai ma pi ken siaw kupa jong ka pulai putih ha kan ka state jongi phi dai ban singam tho ya ka jing jong ginong hikay jong ki khna school ha ka state ha ka subdivision jongi hibrok ko wei tenga thara ka labiang kan ne to sia perkhat tada pidan ki skor ban singam tos ngam ya ka jing nam jongi ginong hikay tada pin ban ki skor ngin lek kumno te khublai sibon ya ka jing sim bentalang jong ki prano hikay na do ki LP UP secondary higher secondary ngakermen da ka jing yarap jong blai da ka jing trai lang jongi kane ka kam kan long bai ka job bat ba sai so khublai sibon ni kinong hikay na kaliang jong fastom naga amlarem block ngi yeng hangne ngi pen ikum kadak ka jing teli naga non cooperation movement bal pelong daga fastom hangne ngi yasong ngi wan ban dawa ya ka hok jongi kumba ka fastom kala dawa ya ka devastation but
Miskau thu na kaliang sarkar baka ong kamla ya kan ni ring dang don sakaway ka option ka ba ngi kum kino hikay ngi kwa katagaday ka increment ka ba 18k habaro kini ki LP UP but secondary but higher secondary te ngi hang ni ngi wan bandawa ya ka hok jongi but ka sakaway ka 5% increment man la osnem balay ngi dawa ya kan ni knang bangin light ban mi surok man la kipor da ka jing don jong kan ni ka 5% increment man la osnem kapelong yang ngi bangin ngin mi madansu te ngi wan hakani ka por bangin support ya ka fastom nga kwa ban ong ba baro ki school na kani ka block jongi kilong ki bayateli ngin jing scam hadu bakut ka jing yale kata ka de ka message jongi sa ka sarkar ngin jing scam haon ngi don ngi jing perkhat gi kena school ngi kino kai ngi don ngi jing ka kata ka jing perkhat hanrei habakumba ong habateli ka kpo ngiru ngimla bansha kata kadai kawai kejing dawa meninru ngi ba CM ulaong udang eksamin ngako ban ong hakane katno snem simpor ya kata eksamin bat ka apil jongi hakane kane kadai kelas apil ka sarkar kadai bat pen state bat ka airu ka bakat airu yang ngibat kapor ken kenang bangiru ngila ban resume ya kelas jongi pide ban ai bat kapor sakat nusngi pindang eksamin mendai syuk dak ibnai sakat nosngi kenang bangiru ngindek pai biang ciki school ban peteng biang yang jihikai jongi mat sakawai ngakwa ban ong ya kini ki ya kamtam ya education minister badai pej ka tanat puli putih udai ban bakli ban kerpat ya sarkar bakan pen state ya kini jing dawa jongi kenang ba ngikino hikai nginla ban lek biang ban tray biang ikikam kijongi batang kata sakaway kwa ban ong kumbakila ong bakin sim ya kita ka report hangne ngiyeng mendan kamsu ban sim yak report ngilong gibayat libaro ki school ngila air lut ka report sa bang ya sibenta bat kaniga NCM jong ka fastom nga kum kaway na kinong hikay ad hoc nga dap da ka mensim ka basngong kia haba ka sarkar kalle silyang khmat kamtam ha ka jingong jong education minister ba uang ya ki ad hoc teacher la appoint da ka SMC Henry na da pitip ya ka jing sisha ki deficit teachers ro kaju la appoint da ka SMC Henry ki yo pade ya ka pay ka babiang ka salary ka babiang balay yang ni pade ka ai ka salary ka ba khendiat ka ka jing ya pher menta lada mangi kinong hikay ad hoc ki appoint ngi da ki norms da ki rules ki balapit labiang nilong kinong hikay ki bala qualified hang ne baro nadu LP hadu higher secondary Henry balay pat ka penya pher balay kamtam education minister uyale ban sakti uthet ya kikti jong u na kabenta ki ad hoc teachers ngidap sisya da kamensem ka basngaw kia ngi kum kinong hikay ngi e yala ki khon kikti ya ka school jongi kamtam ki khna school ki dei ki khon jongi ngila e ya ki shadin te nga kwa hakane ka por ba education minister kamtam unyale kat bala ka bor ba un pej ya ka jingbit jingbiang jong kinong hikay kamtam yangi ki ad hoc ki ba ka salary jongi ka bakhendiat badru kumju menin yo i bau CM u Konrad Sangma uang still examining ko sarkar badon buram to what noms examine shu ya ki namar ni kwa ya ka result badru ka percentage ka babiang ni kwa te hakane ka por ngi kinong hikaya de hak baro ngila supo insta banyo ya ka dysentery diarrhea lese te ngimdon kamshu unu booster dose ha kene ka por ngadep ay ka first dose second dose ha ka to kasing layo ha ka alpha atring layo ya ka third dose ka booster dose ha po secretariat te namar kata ka daw nga kerpat yaw minister badon burom jengi kamtam ba un page ba un khmi bnia ya kinong hikay ad hoc wanom le sileng khmat lane wat sakti pidon ka bor pidon ha ka shuki ke shuwa ba pinkot ya ka por le ya ka e ka ba pinyo ya kata namar pila le bha le don buram bha ya ka constituency la jong khamtam to pej lem ya ki nong hikai ad hoc ki ba ut ki ba nam chapi kum kita ki briu ki ba la ban kentiu ya ka imlang salang
ya ka ka badon kam namar kinong hikai kidei kita ki nation builder haba hiong nation builder the bill shua kenya ka salary jongi ka ba mangingi don kamba kene ka por ni don kamba ya ka salary namar balai nadu umukul sang mau bala kentiu yang i 100% ngi kwa menta ka sarkaro kan le ka ba 100% yang i dei shu ban pe chiliang khamat ngi kwa equal pay equal work te hakane ka por ngabo ya ka jingkar pat baro ki sarkar MDA khamtam ki badan hakabor kin sneu bha banyarap ban kentu haka cabinet khamtam ba kin yakran chapang ki nong hikai ad hoc jongi bad banyale ban kentiu ya ka ba mangi ngi don kam kublai sibon i cái babu là skia tine là út là phê hai ba cái chính eki tuổi hai ba cái sarkar dan riu nem the self nem atu revise hai ba de ko ko dum ko asri sa khem ri ki hun di knai chat ni chat boi ham tam ha kan bos kur ki chong sa khia rong ba kan sui sa sep rong ba i ta asri sa khem ri khem tang kur hai ba cái chính eki to ko do ba i ai chu baจะสิกายละตำพอยดีai chu baคำตำให้หุ่นให้ขนาดอยู่ตัวมันกินน้องชะตุชะเต็มเมื่อเช่าบ่คำตำหันยาสอแม่นจะซุยหุ่นเอาเก่าไปได้จิกูสอแม่นซุยหุ่นนะอาจจะเอ็นเป็นดับเป็นเบียงให้เช่าให้ดึงเฮียให้นักกุรบรอยคัดไก่เตะกระปะอาบุรวมหักข้อการกับอาบุรวมคำตำหอมมินิสตาร์จุกชอนอาที่คอนสแตนซีกระจองหามาเซบหาเซบให้อีกินนี่กุยน้องสกาดฮอกhama sep tinduk kena kanyunga hei kat kena kala skia ha jing no laban ha du shone ti pa nyunga pa do hai bentai chi puai jong ka tam pho poi a ti sa klem la tharang marai chap ai sarok chap ai chui pa ai sem kat kai te ma to minister dan buram ma sep chnam ka hei ai ni nya ma sep man pungkui nong ini ilak icu khi cu khan cu krom kre wat I order ka sarkari ngai order ka itu pendap ki form itu lia ki ai ki kam ki krecha office ndrai la ka jing si hai si chiang la ha ki kri si bel kai nga I sedap po tu le office di ai nong motor di ai nong kari jula malai ni amrem di ai chpui di ai sai hai ba ka jing dia ya hai ka ki si hai manik ti na tharang chap a tharok a chu ton tang ka nong si ka ki si I man ki nong ki si la ne ki nong krong man ti po kana ka first tom ka chong kat kai te iki nong ska de hok terpat curi hom minister hama sep hi kat kai ti prang chu leo no kami to ban ka chuki curi no kan de curi te yet no kan ne akam cuma sep hi knang pra bi kan to satu prang latini po dang chu reng I dang chu kersan hok ha au de men la le men leo ko me jeng leo ti leo snem ti kan ka por ka au I bakal curi tai no ai kham tam konspirasi ka chong ba I kala curi tai no kai te hai te van terpas biat aja tu atau van kiat van try ha ke sarkar lene hakimnya ke he lene hak leader lene hak ini kinong selamat tikane ke MDA aja kiat aja try te kham tam hau la kemen rembo minister chong kham tamnya kenong telang la serko aja tu te serben serko I kerpat rit kerpat kerpat ore hama sep aja tu te kiat try aja tu te ben ko he ka to ti ko par kerpat he aja di sa kem kerpat kham tam prabar praria chong ma ha ne constituency amrem ko chong me ro kenang sky hot akam ti ma ship aja to kat do ha am ti penjang be I akam penjang boleh sibel very good